Shibenta na ka program Viksit Krishi Sankalp Abhiyan haringkat ke jingat lang berkatanat Indian Council of Agriculture Research ICAR menta ka sengi aknai tere ku jemang la Sdang ni kejingai jingkai Nongrep ka banput hado ka khadar tere ku jiliu arhaja arsan ya ka ni la pelong haki news pa teli ki district jongkari India. West Jangil District mentak sengi la play ka ni ka program bala pelong da ka Krishi Vigyan Kendra Jangil Hills Mupun Wayajer haka jingalang bala pelong ha pelau jong ka office ha Wayajer West Jangil District. Apo kini kisi jong ka program real start scientist kan top lang ki officer ki nong tre na katanat kan rap karyan ki la let mi shaman lang ki shlong jong ki te ki district ban yo yather markman bar ki Nongrep ha ringkat ki la jing batai ban khamnya ya kani ka rukom aji hi kai la batha do mentri rang ba do khari Narendra Modi kom kala ban pen bha ya rap karyang kat kom ki la jing te bathamai na ka benta bat pelong ya ka wei kari ka wei ka kam rap bat ka wei ka kan hon Anet pen so tho yaki Nongrep halor ka rukom penan kam yaki dawai fertilizer ban thong jing thong na ka benta ka jing bha ka khando kumju ru ka jing dan kam ya ka drun ha ka rap karyang ki ban ai jing kai da ki brio ka KVKS ICR bat IFFCO bat ki wei de le tho bakani ka kam ka long shibenta ban pen kiu ya ka rap karyang hapo ka ribat kani ke rap ya ka la shai ban wan hadien ka shpo arpos nam ban wan ka kong san kong ji lingdo ka bade ka director jong katanat agriculture ka sarkar jilla haba ai jingkran kala ong kani ka program kanya rap shibun e yaki Nongrep bakit so tho ya ka kam rap katkum ka juk start ba menta da ka ba dan kam show ban pulut ya ka bormen henry ka sarkar kanya rap ban ai jingkai kumno ban penan kam yaki tiar rap machine shu la ong kadan ka scheme na benta ban thiet ikitiar rap kum ka power trailer ha ka subsidy ka baret ka ba pensok ke ki Nongrep ban siu ya karam kum ju ru ban penyo ikisambai kitiar pen khot nyut na lor ka rukam shimram na ki bang pat ki weider kala kentu ya baro ki Nongrep ka district ba ken sobha ban shim ya kani ka kabu ka ba long kala jingtip na kani ka program Viksit Krishi Sankalp Abhiyan. Ya ka jingalang hakani ka sengi na penyat da ka Dr. Alite Dempel la yo ka jingran priang na ka kong LL Chalam senior scientist and head ka jingran na ki officer prepare kat bai hi kentian al kuble la yo na ka kong Jessima Marang SMS Fisheries hakani ka sengi de gispangot ki Nongrep ka than kila wan poi shakani ka jingalang bat hadien kani ka jingalang la yo ka jingya phaliu jingmut lang hapadeng ki Nongrep ki scientist bat ki nongtre ba pet ya karep karyang lingba kita ki start science ru pade ki lalap mentai ki wei pade ki benta ki bomlong bi kum ki organic mania nai ki organic mania ki liquid mania ki bagi sna da kita ki jiva merit ki pan segavia da bagi bun ki ba kini ki SMS ang niru ki la bu ki kot link kedop hang tai ngatrai kin sha ya pi opiniashim ki la batai hang tu kumno ban snai kita ki jai sbo nai dia sobha banya smart pelong ba sengobha bania cooperate bania shim ni kani kabum mu wanam penne no kani kabum mentang namar papinyo kejing hikai ke babon ya sakawai dia aku bania tu ipi kadan kani ke scheme KCC kisan credit card ru happen approach ya ki banks let's check ki bank but pan ya kejing but kerpat ya kini ki officers begini ki scientists ru bakit IEP ya kani ka awareness sepangani ke scheme kisan credit card ru kabanyarap yupi ban shim ya karam na kabenta karap karyang pila lada pimut ban rijing riru pila ban shim ya karam ningkong kin IEP san pho haja ya lada pisiu dep ya kani karam ke interest kani 9% andre lada pisiu dep ya karam pinyo ya ka kin map ya ke interest ke jong pi ke government of India kan map 5% but the government of Meghalaya kan map 1% kata kalong tangi gitu kiba siu dep ya karam marsen dep itu ke season pila de siu dep itu karam pilaban nan kamban siu ke interest pidan kamban siu be tangi gitu ka principal
te kanyarap shibon ye pi namar bala da pila yo ka jingni naga la pi la yo bande ki jingtum ki jingtap ba ki jingri ki jing ejung pi pila la man recover ye tu karam jung pi siu siu dap ye tu karam pinam mahap man siwe ke interest mo kini ki ngakerpat kini ki scientist kini ki bakin brush up ki knowledge jong ki ru span kini ki schemes barokat ki bangidan apa ka department but bakin sam kini ka jingtip span kini ki schemes barokat ki Nongrep ban ngakerpat ki Nongrep ban shim kini ka kabu bakin tip kini bakin yo ka jingirap nag sarkar